Yang subhaya pi session part syaka retreat san minute kani kasngi ba man kasing sajai kat ba ngala ngawan ra ya kajing puson hal ka tim jomblei ber kajing im para shitayo takani ka ba nikhat ka retreat san minute hakani kasngi kajing khoi kalong kajing kalalong senran ukris teka khat bible ni puson kalong Siti segi Galatia ar pho. Kajing im banga im menta kamlong kajonga. Ukris u im hana. Ingin pencar-cari lati. Ingin duai. O try ngan buat yame barok kisngi jing im kajonga. Yarap yanga bangan sim ya ka senjang ban jengai na kijing tlot bat ban poi syame. Kajing puson. Ban buat yau Jisu Kris nong siuspa. Kam day kajing kso ba matla ya kajing hikai niam. Kajing im Kristan. Kam day kajing pertubut kum umrau yau Kris. Kajing ngek Kristan kadai kerkom im. Kadai kajing kot ban kelalong usendran besidhem. Kalong ban kelalong uweipat ukris ubakhui holy pat ubongdan jing thobria ya uba lapa da ukpa ban serdap ban ramot ban maramot ya ke pertejot pertei pe jongi kane kedei kepala ja yau Paulus jong Tarsus dan yau Saul jong Tarsus hadin kajing mat jong u ya kajing kelah kumta ngim sngau per haba ulaong kajing im banga im menta kamlong kajonga Kris u im hanga kamut nikong ya u lene yaka lakhot bandon bat u kenra ikela kiriu duai puson wat hapdeng kijing trikam trijam papan lakasngi kabaar ha kajaka jong u ban wat ya kitu kiba syai no ki lech syaka pertei patap jingkul mar jongi kini kijing perkhat kilawan poi ha upo Francis lembajang ka Siti Sarai jong buat la thok kumne nakabenta man la wei po wei senran kalong keba hapdeng du ban penlut por bat u kendra ban shat skor ya kiktien jong ban yo jing hikai na u barabor lamdang ni shat skor baro kikentin jongi kimlong ai hare kilong bom sok ha la thok ekani ga gaudium evangelium paragraf ke basis pak san pho hakawai ke jaka uong po Francis uong man la uri khoi ulong ka mission para saidur do kupa ban palang dan reflect ban bat ban simdur ha ka jing klip ha ka klip ke ba kerpang jong ka history ka jing long ka ba shena jong gospel usenran ubai shisha jong Kris umdei ubriu babha ne ubariu play uba syukwa ban le ba kiwei kintu bioi kilong penban kibriu kiba dap da umen sim bat kiba sya yalam ha umen sim bat kibom dapat tiau yalade henrei ikampet ya ka jingdon kam jong kiwei bat perok sa jing im jongki kakala kubor badonbor syaka pertei saudom jongki kajing keliban puson hakanu karukom hakane kepor bamenta pakai jingim jonga kapasat lene kapen palang ya ka jinglong senran jong Kris hanga dengan kerpat yo try penlong yanga u atiar jong jing jing kemen jing bisar hok
pat jing suk jong me to try kan ra lo ba sim jong un tin den ti yang ni akan ke jing pusan pa jing duai wa ben pen phai ya ke jing im jing e dei jong ni pat u jisu amen